Ka sngi Blei ka teo basan na kapor paska ka jingpule na kam jing apostol ka nang bakasan rekor kebanyo adu arpway. Hadin ka jing ya tainya ka baslem. Petrus ula yeng bad ula ong. Ko para bangej pitip balak slem ba Blei ula jit yanga nap deng jong pi banyalap ya ka kubor ha ki centil. Kenang bakin dup yos ngeu pat kit ngej. Pat Blei ula itu ya ki dok nut jong ki briu. Ula pen i yala ka jing manjur ya ki centil da ka ba ai yaw man sim bakhuj haki. Kumba ula ai hangi. Shem pen ya per hap deng jong pi. Jongi ban jong ki. Ula pen khuj ya ki dok nut jong ki namar kila ngej. Te kumta balik keng pikwa ban tenju ia kasandur Blei. Menta da ka batan rong ka jingkit ha ki ying dong jong ki riu ngej. Ya ka ba ki patamen jongi men lemne mangiru ngimla ban kin. Ngingej ban ngin laj im da ka jingai e jong utrai Jesus Christ kumbalong maki. Upaj ba baro usngap jar haba ki yos ngeu bar Barabas bat Paulus yil itu ya ki dak phala bat ikamba ba Blei ula le deng ba jong ki hai centil. Haba ki la dep kren ujo kop ula ong tu sya skor inga ko para bungit u Simon ula dep batai kumno Blei ula le jungo ya ki centil. Banjit nap deng jong ki upaj ba ubal banlong ujong uhi ki ktien jong ki nong yu lupa ki hap thik bat kane kumba ka centok ka ong. Hadin kane ngan wan pai u trai u ong bat ngan penyeng ya ka ying u David ka bala kalem. Ngan penyeng ya ka na ka jingjot bat ngan te biang ya ka bat kumta ki weipan ki briu ki wat yaw trai. Baro ki centil ya ki bala khot banlong ki jongahi kumne u trai u ong. U bala pentip ya kane aslemba. Ha ka jing perkhat jonga u Jacob ula penbut. Ngimde ban penwit ya ki centil ki ba pai show Blei. Henry ngide ban shoot tho shiti ban ya thu ya ki ban bakit kierno na kano ka kenja jenbam ki bal terwa ha ki Blei tau. Na ki rukom ya shong bala adong na kano kamrat ban la khrwaj bat na ka snam. Na ba ya ka ain Moses la pule la slemba ha ki sinakok man ka sabat bat ya ka ktin jong u la yalap ha man ki shnong. Ka ktin jong trai ni sungu yaw Blei. Kasam ka ba kandai penriu kat khot ban iwei hadu ka ba shpau. Ka jubab kalong tu ya thu apdeng ki pait ban riu baro ya ka jing ya ro bat ka jing phala jong trai. Turwai ka jing wai batamai how try. Turwai how try. Pi ka pertai baro turwai how try. Tukar ku ya kerteng jong u. Tu ya thu apdeng ki pait ban riu baro ya ki jing phala jong trai. Tu penbena man ka sngi ya ka kubor babha ba ula pen im hangi. Tu penbena ya kuburom jong u hapdeng ki jait ben riu ya ki kampala jong u ha ki pait ben riu baro. Tu ya thu hapdeng ki pait ben riu baro ya ki jing phala jong trai. Tu penbena ki centil u trai ulong usim ula pen scam yak partai kan om ki on sabishar ya ki jait ben riu da ka hong. Tu ya thu hapdeng ki ben riu baro ya ki jing kampala jong trai. Alleluia, alleluia, kilang brod jonga ki sya skori ktin jonga ong u trai nga itu ya ki bat ki bud ya nga. Alleluia, alleluia.
ka jingpule na gospel bakoi kit kum uyonis kalanong bakhan riu kat khot bakhan dai hedu khatwei nga ik ye phi kumba ukpa u ik ye nga tu ye sa ha ki ching ik chunga lada phik ngu ye ki hukum chunga phin sa ye sa ha ki ching ik chunga thik kumba ngala ko ngu ye ki hukum jong kupa chunga pat nga sa ha ki ching ik chungu ngai thu ye kane happy khnang ba ka jing comment chunga kan dup don happy bat ka ching comment chong phi kan dup don tup long pura ka gospel jong trai ka jing ro ye me ko Chris